Rakhi Kumari Rai kabade ka khana pule jongka Skul Alpha Higher Secondary School Nongpo kalayo haka kerdan bakhandai haka thup ki top 10 jongka result HSSLC examination araja arpulai jongka commerce stream kabalap mi menta kasngi ka khandai terik jemang. Haba keren cekilat pathai kubor ki Nonghikai jongka neka Skul ki penpau ya ka jings ngeu Kmen ka bakrau halor ka neka jingyo ka khana ya ka neka burom ka balongru ka burom jongka Skul hi baro ka we. Ka kong W bla ka bade ka principal jongka neka Skul kala benrap ru baka neka de ka sin ka baningkong baka khana na po commerce department kinyo ha ka thup top 10 bat ka Skul kandon ru ya ka jingkermen banang ne shakmat chibun ki samla ki bastat kinang mi na ka neka Skul. Neka Skul hi is no sarong atakaliang baywe kena mangni mata iyo kemungin ju kamyo na kaliang commerce kamtan. Iyo bani dona ka 9th position jong top 10 list jong emboss me bagas nem ka common stream te ni sno ni aingo yo blay ni aingo yakini ni akublay ki Nonghikai ki ba Christian borba ki jing tre stom jong ki oi ka resort jong commerce ka ba dos nem kena ki abon be pas ba ki marks ki score ki pas ki biang ba te kam tamia ini Rakhi Kumari right ni so tenak siwur ni ai kublai jong i ki tre stom jong i bila ban boy kan ni ka position bat kunju iki kmi pa ki blak kersian i amenta im la ban don hong ni Skul mai dang don sessionong te ban ab i kolong stom ndre ni ai kublai ki Nonghikai ki ba tre stom bat ngasiam hi ba kapor kan poi hi ba ni nang ni sakmat ni nang kam kiu ni nang kam don syuk ki kena ki ban don ki top list nomor ba ki kena ki dei ban nang kam su thu ba kin kam su thu ro ki don kam ki jing treshi tom ki jing puli ki jing yakop ki field of studies ba ki babun nomor ba nomor hakni ki play yakop ini minum la ban syuk tenjem ki jing puli ti ai ku play ya i Rakhi Kumari Rai ya ki jing treshi tom jung ni kumjo ru ya ki Nonghikai se simpan ki Kmen ki pa jong ni nak bat ni ya Kmen bahkan ni ka jing poi jong i Rakhi Rai kan ni ka top 9th position kan I'm sim ya ki we pa ki kena ki bakuli menta ki bram puli bahkan I'm sim ki Nonghikai bakin nung duk jing Kmen ba bakin yo men sim kenang ba kinang pun slow short manang pun ki kena ki ba la ban system ba ki ba la ban poi sakma ho na kalian ka Skul ni nang yo top in fact hari boy ni kan ni the first time ni yo in the top 10 not top 9 position hindi ko mga ong kani ka din Kmen magandang penslur tapi we kena kinang yo ban pulis kam tre sitom susu bah kalau we kinang yo siyo bandan ki position bakam jong ban wanra ikan nam ke keteng jongki bat jong ke Skul bat jong kadong boy